ka dohnud jong ngi ka long sensitive bha ïa ka jingsngew. Te ha ka jingsngew jong ngi ngi hap bha ban phikir bha. Okay. Namar ka jingsngew jong ngi, namar nangne na ka liang ka jingsngew jong ngi, kaei kaba ngi sngew, kane ka dohnud ka pump. Bad shisien ba ka pump, namar ka pump bad ïa ka snam, ka snam ka dei ka jingim. Ka jingim ka shong ha ka snam. Na kata daw, la pynwandur ïa ka jingim ka jong ngi na kane ka jingsngew jong ngi, phi. Na kane ka jingsngew jong ngi. Kaei kaba ngi sngew, ka pump beit kane ka heart, bad ka pynleh ïa kine ki dkhot met ki jong ngi. Donkam palat ïa ka jinghikai kaba shisha, kata ka jait jinghikai kaba ngi ïoh ba ka jingsngew jong ngi kan ym shong ha u briew, hynrei kan shong ha U Blei bad ha ka ktien jong u. Nga duwai ha khmat jong U Blei, ong Trai, ïarap ïa nga ba haba nga hikai bad ki paralok kiba don bynta ban hikai ka ktien jong U Trai, la kumno kumno ruh ngin ïoh ïa kata ka bor, ïa kaba haba ki briew ki wan, namar ka don ka emotion ha ki, ka don ka jingsngew, hynrei kata ka emotion kan ym shong ha ki, ha u briew, hynrei kan shong beit ha U Blei bad ha ka ktien. Kane ka heart jong ngi ka long sensitive ïa ka jingsngew. Lada kane ka jingsngew jong ngi ka shong ha ka U Blei bad ha ka ktien ka jong U Blei, marsien pyndei ha ka dohnud, kane ka dohnud ka pump bad ka pynlong ïa ban leh ïa ka mon ka jong U Blei.